Ha shnong Rngiekseh bad shnong Nonglait kiba don ha Eastern West Khasi Hills ka don ka jingitynnad sha ka mariang bad ka jingbuh jingsat hapoh jong ka. Ha ka jingleit jngoh sha katei ka thaiñ la ïoh ban sakhi ïa uwei u maw uba heh kynjreng haba katkum ka khana puriskam ki briew ki la ong ba u dei u diengduh jong u Ramhah uba la ïehnoh ïa u ha ka por ba u ïaid lynti ha katei ka jaka kaba khot ka Dom Lawriat. Kham pajih na kane ka jaka la don sa ka wait bnoh ne ka wait prat jong u Ramhah. Ka lynti ban poi sha kane ka jaka hap ban ïaid na Nongshillong ne na Kynshi jong ka Eastern West Khasi Hills. Katba kawei pat lah ban ïaid na Mawkyrwat, South West Khasi Hills, kaba don kumba 22 kilometer ei ei. Katba lada ïaid na Kynshi sha Nonglait Rngiekseh ka jngai tang kumba 15 kilometer ei ei, kaba hap ha ka hima Mawïang. Une u diengduh u Ramhah u jrong kumba 50 phut ei ei bad sawdong kumba 10 meter ei ei. U sordar ka shnong Rngiekseh u Bah Jespal Payong u la ïathuh ba katkum ka jingïathuh khana hyndai, une u maw u dei u diengduh jong u Ramhah uba ïehnoh ïa u ha katei ka jaka ha ka por ba u phet sha ka thaiñ Sohra, katba ïa ka wait prat ne ka wait bnoh u la ïeh kham pajih na katei ka jaka ha ka por ba u leit pynjhieh. Ha sawdong ka jaka kaba don u diengduh u Ramhah la jyrngam ki pynthor kba bad ki hali bad ki lum kiba jyrngam ba mih phlang ban pynkup ïa ka mariang kaba itynnad. Ha ka jaka kaba don ka wait bnoh pat la ïohi ba ka kham long khlaw bad sop ñiut sa ñium. U sordar u pynpaw ba ka shnong kan sa pyrkhat nangne shakhmat kumno ban pynlong ïa ki jaka kum ki jaka jngohkai pyrthei ha katei ka thaiñ, khnang ban khring ïa ki nongwan kai bad kumjuh ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ha katei ka thaiñ. Riong nangne na Rngiekseh, nga dei u sordar jong kane ka shnong. Te nga ïakynduh ïa kine ki media kiba leh ïa kane ka ban pynpaw kyrteng ïa une u maw. Te une u maw u dei ba don ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kaba hap na Rngiekseh bad Nonglait. Te katkum ka jingtip ka jong ngi malu malai une u maw, une uta ki ong ba u Dishnar, u diengduh jong u Ramhah mynhyndai hynthai. Te hynrei ngim da tip bha ïa ka story jong u mynshuwa, hynrei katkum ka jingtip jong ngi malu malai une u maw ba u don hangne ba dei lyngba ka jingwan ïaid lynti jong u ha ki por kiba mynhyndai hynthai eh. Te kata kaba ngim tip ha ka pateng kaba mynshuwa, hynrei ha ka pateng jong ngi mynta ki ong ba wan ïaid lynti nangne ba sa ïehnoh ïa une u diengduh hangne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Jong une u maw, te malu mala kan ka jingtip ka jong ngi, u ma mih u Ramhah mynhyndai, u mih nangthei na poh thaiñ Nongkhlaw, ka hima Nongkhlaw ba don u Tirot Sing. Ma mih sha tu sha thaiñ Assam trai ta ka por. Te wan ïaid lynti shane. Te katba u dang poi hangtei, u ong ban leit pi, leit pynjhieh mo hangtei. Te la kum ïehnoh ïa uta u ka wait kaba u bat namar mynshuwa ki ong khnang ban ïoh ban mait ïa kita ki mrad khlaw kiba mut ban ap thap ïa u, te ïa kata ka wait u la ïehnoh hangtei. Te katba u dang leit pynjhieh te u la ïehnoh. Te katba la mih nangtei u wan shong thait hangne. Te ynda la shong thait hangne pat ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi u sa ïehnoh sa une u diengduh nangne bad u la klet bad u la leit noh hi tang tip. U kit ne u bah aïu ngim tip shuh ïa kata, hynrei kita ki artylli katkum ka jingtip ka jong ngi ba u ïaid lynti nangne uba mih shathie, te la kum ïehnoh ïa kine ki artylli ki dak ki shin kiba ki nuksa kiba mynhyndai hynthai eh ha ka por khana jong uta u Ramhah. To nalor kata u don u sa uwei u ka wait jong u kaba don hangthei ha lyndet jong une u khlaw. Te u don u wait uba isrim kum ka wait bnoh kumba ong ngi shane, ka wait bnoh, wait prat. Te lada phin sa ïa peit, phin sa ïohi shibit ba in sa ïalam ïa ine i bah, in sa don uwei u ka wait ba don hangtei. Tang kita hi ka jingtip ka jong ngi. Kum ka dong ka thaiñ ka jong ngi shane namar ba bun mynta kiwei kiwei ki shnong kiba na ka liang jong ka tourism ne ki liang kiba ki liang jong kai pyrthei na thaiñ Sohra bad na shawei shawei hangne ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka dang don tang kane ka Mawthadraishan bad katei ka Mawphanlur, katei ki jaka. Te katkum ka jingkwah bad ka jingangnud jong ngi kum ka shnong ka dong ka thaiñ shane, te ngi kwah ba une u maw ngin pynlong ba un sah nam hangne, ngin pynneh pynsah ba ngin ym lah ban pynjot ïa u ne pynbom ban pynpra, hynrei ngi kwah ban pynneh pynsah khnang ba kan neh la pateng la pateng. Bad sa kawei ruh de nga kyrpad ïa ka department haba ïadei bad ka tourism ba kin sngewbha ban peit bad jngoh lem ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ba kine ki ar tylli ki bynta, une u die diengduh jong u Ramhah Mynhyndai bad katei ka wait ba kin sa paw ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ka dang don ruh de sa kawei ka jaka kaba hap ha ka shnong Rngiekseh, kata kaba ki khot ka Mawther. Bad sa kawei ruh de ka dang don sa kawei ta ka dingling mo naduh mynhyndai hynthai. Por ba nga trai la dap da ki spah snem kata ka ding la palat ki spah snem. Te kam pat paw hi re, te kin da phi leit phi ïohi, kin sa ïohi ba kata ka ding ka long kaba heh haduh katta katta. Te ngi kwah ba kine ki jingsahnam, ki jingbuh bynta jong u nongthaw, u nongbuh nongthaw, ngi kwah ban pynneh pynsah. Bad ngi kwah ba ki briew kin tip ba kane ka surok, lada phi kwah ban peit kai kine ki maw kiba mih na Mairang kiba leit sha Mawkyrwat u don harud surok. Kiba mih na Mawkyrwat kiba leit sha Mairang u don ruh harud surok, phi lah ban ïohi ïa une u maw ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Lah biang.